u nga i pyrtuit ïa nga to u pyndap lang Muksor, ju i por le man kam u Managing Director ïong ka MPSS Security Agency, ko em hini ha Thadmuthlong C Phramer. Te nga da wan no, wan ei mynsiem bad wan pait le kini ka film Dhaka Escape. Te ju i por le, da wan lang ni paralok ïong nga. Te nga hau pait ïa kini ka film mut da pait ïa ka kat ka u man kat tene. Te da ïoh suk ha ka rukom man. Wa kani le man kani ka film man ka wi na ka ei kam ei jam ïa ki khon samla ïong i. Naduh ki kynthai ki shynrang. Ka lad ïoh kam ïoh jam na ka bynta ki khon samla ïong i. Te kat u kam te na ka liang ïong nga pynpaw le ka jingsngewnguh ko khro ïa ki paralok ki wa wan pait. Hei ju i por le. Ei khublei le kam jong le ïa u Bah Suchen u man la ka u secretary ïong ka JSU, kam jong actor ïong kani ka Dhaka Escape, hei ju i por le i Sar Khowa, kam jong ini ki paralok ku em lang. Dini ti daw skawin ka liang le, khut sngewbha ïa ki paralok ki paraljor ki naduh ki khian ki heh, ki man bei ki man pa, ki khon khynroo khon khynlut, ki em sawdong sawpun, ki wa sah sha jngai na Jowai na kam jong u em hapoh Jowai le. Khut sngewbha ïa ki, sngewbha u em sien lang ïa kini ka film, khnang wa kini ki khon samla, ki kynthai ki shynrang ki u heh ki khynnah, khnang u ïoh lad chok chok ki u pynmih ïa ka film ko ïoh suk ïoh tynnat. Te kat wa kam te, khut sngewbha ïa phi, waroh sngewbha wan pait naduh ne ka 5 tarik mo? Ne ka 5 tarik, 6 tarik. 6, 7 tarik, hynñiew tarik. Te sngewbha.